pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei na ka por shisien pat ha kaba nga ïoh ban bteng biang ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ai khublei ïa phi baroh kiba sngap ruh ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por, nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Nga kwah ban ong ïa phi kumne, ba kane dei ka sngi kaba U Blei u la dep ban pynkhreh lypa ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi. U Blei u la don lypa ka jingthmu kaba bha ka jong u na ka bynta jong phi ha kane ka sngi bad ki sngi kiba shakhmat jong phi. Ha ka kitab Jeremiah ka lynnong kaba 29 ka dkhot ba 11, U Trai u ong kumne: Naba nga tip ïa ka jingmut kiba nga pyrkhat shaphang jong phi, ong U Trai. Ka jingmut ka jingsuk keiñ, ka ym ka jingsniew, ban ai ka jingkyrmen ha ka por ba kut ka jong phi. Lehse ma phi phi don shibun ki jingmut jingpyrkhat na ka bynta ka ïing, ka ki khun, na ka kam, na ka bynta ïalade, na ka bynta kurim jong phi, nangta ka lawei ka jong phi. Phi don shibun ki jingpyrkhat, phi don shibun ki jingkwah, phi don shibun ki jingeh, ki jingïashem, ki jingjynjar ka jong phi kiba pynnoh mynsiem ïa phi. Hynrei wat lada phi don hapdeng ki jingeh, ki jingjynjar, hapdeng ki jingpynwit, hapdeng ki jingbym ïasuk jingmut ha ïing ha sem lane hapdeng jong ka jinghiar jong ka jingkoit jingkhiah, hapdeng jong ka jingsngewsih, ka jingkthang lane ka jingïashem kiba har rukom kiba phi ïashem, phi sngew kumba ym don ba tip ïa phi, ym don ba ïohi ïa phi. Hynrei U Trai u la ong lypa kumne, u ong, nga la dep ban pyrkhat na ka bynta jong phi, ong U Trai. Nga la dep pyrkhat ïa phi, ong U Trai. Ka jingpyrkhat ka jong nga ki long ban ai ïa phi ka jingsuk, te ym ka jingsniew, ban ai ka jingkyrmen ha ka por ba kut ka jong phi. Ka mut U Blei u la dep ban pynkhreh lypa ïa kaei kaei kaba bha na ka bynta jong phi iwei pa iwei. La phi sngewsih na ka bynta ki khun ki jong phi ba ki jngai na U Blei, ki hap ha ka pop, hynrei U Blei u la dep ban pynkhreh ïa kaba bha na ka bynta jong ki. La phi sngewkhia jingmut na ka bynta i kurim jong phi, na ka bynta ka ïing ka jong phi, hynrei U Trai te u la dep ban pynkhreh lypa kaba bha na ka bynta jong phi bad ka ïing ka sem jong phi. U ong, ka jingpyrkhat jong nga ka long na ka bynta ka jingsuk keiñ, te ym ka jingsniew, ban ai ka jingkyrmen ha ka por ba kut jong phi. Ka kut lad ha phi ka dei ka kabu ka jong U Blei ban pynpaw ïa ka jingbha ka jingisynei ka jong U Blei ha ka jingim jong phi bad ka ïing ka sem ka jong phi. Ka don ka jingisynei ka jong U Blei kaba u la pynkhreh lypa na ka bynta jong phi. Ka don ka jingbha ka jong U Blei kaba u la pynkhreh lypa na ka bynta jong phi. Namar ngi shakri U Blei babha, uba ka jingbha ka jong u kan ïai tuid bad kan ïai tuid ïa ka jingim jong phi. Haba ong ka jingbha kaba kren ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei kan ïai tuid bad kan ïai tuid ïa ka jingim ka jong phi. Phin ïohi, haba U Blei u don ha ka liang ka jong phi, ym don nongshun ba lah ban ïaleh ïa phi. Ka jingshai ka jong U Blei kan wan ha phi, ha ka ïing ka jong phi, ha kaba ka jingdum kan hap ban kynriah. U Blei un wan ha ka ïing ka jong phi, ha kaba ka bor jong u Soitan kan hap ban kynriah na ka ïing ka sem ka jong phi. Phin ïohi ka jingpynim kan wan ha ka ïing ka jong phi. Phin ïohi ka jingpyllait, phin ïohi ka jingpynkhiah, phin ïohi ka jingpynthymmai ka jong U Blei kan wan. Phin ïohi ki kambah ka jong U Blei kan wan ha ka jingim jong phi, ha ka ïing ka sem jong phi. Namar ba u don U Jisu Khrist bad ma phi keiñ. U Trai Jisu u dei uta uba la ïeit thep mynsiem palat ïa phi. Namar ba u la ïeit ïa phi, un ïarap ïa phi, un kyrshan ïa phi, un leh kambah ha ka jingim ka jong phi. Na ka liang ka jong phi ruh ïeit thep mynsiem ïa U Jisu Khrist da katu ka dohnud ka jong phi baroh. Nang buh beit ïalade, nang aiti ka jingim ka jong phi sha U Trai, nang snoh ha u, nang bteng ïa katu ka jingduwai ka jong phi, nang shaniah ha u, nang pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei bad ngeit ruh ha ki kular jong ka ktien ka jong U Blei bad pyndem ruh ïalade ha ka mon ka jong U Blei. Phin ïohi ba U Trai un nang trei bor bha ha ka jingim jong phi bad ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Ha kane ka sngi nga don ïa ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban pynkynmaw ïa phi, kata ka long, ngin ïa pule bad nga na ka kitab Salm kaba 45, ka dkhot kaba 17, ka ong kumne: Ngan pynlong kaba kynmaw ïa ka kyrteng jong me pateng la pateng baroh. Namar kata ki paidbah kin ainguh ïa me ha la karta. Kata ka dei ka jingangnud, kata ka dei ka jingkut jingmut jong une u nongrwai Salm ba ïa ka kyrteng ka jong U Trai yn pyndonburom ha ka jingim jong u bad yn ïai ainguh ïa ka kyrteng ka jong U Trai da ki bynriew baroh pateng la pateng ha ki rta baroh. Kata dei ka jingmut jong ka dei ka ktien kaba une u nongrwai Salm u angnud ban pynkhraw ïa U Blei. Ai ba ma nga bad phi ruh ngin long kita keiñ kiba pynkhraw ïa U Blei bad ïa ka kyrteng ka jong U Trai yn pynkhraw ha ka jingim ka jong nga jong phi. Haba phi wan ha khmat jong U Blei, kynmaw ïa kine ki lai tylli kiba kumno ngin leh khnang ba ngin pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Trai ha ka jingim ka jong ngi. Haba phi wan ha khmat jong U Blei, kaba nyngkong ka long, pynkhraw ïa U Blei. Pynkhraw ïa U Blei ha ka jingduwai ka jong phi. Haba phi wan ha khmat jong U Blei man la ka sngi, ai ba ka kyrteng ka jong U Trai yn pynkhraw ha ka jingduwai ka jong phi. Kata ka long da kaba phi duwai, da kaba ong, A Trai, ka kyrteng ka jong me ka dei ka kyrteng kaba dei hok ban ïoh ïa ka burom, ïa ka jingïaroh. Me long uba khraw, A Blei, me long uba don bor, A Blei, ym don shuh uba kum ma me. Pynkhraw bad ïai pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Trai nangne shakhmat. Ka kyrteng ka jong U Trai ka dei hok ba ngin pynkhraw ïa u. Pynkhraw ïa u ïa kaei kaba u u long. Lada phi nang ban ong kumne, A Trai, me long uba khraw bor. Me long uba lah ban leh ki kam bah. Me long uba lah ban pyndkut noh ïa ki kynjri bymman ha ka jingim jong nga. Me long uba lah ban weng ïa ka addiction ha ka jingim jong nga. Me long uba lah ban pynkhiah ïa nga. Me long uba lah ban weng ïa ka jingeh ha ka jingim jong nga. Me long uba don bor, me long uba khraw bor, me long uba dap jingïeit, me long U Blei uba shisha, me long uba im na ki bymjukut sha ki bymjukut. Lada phi pynkhraw ïa U Blei kumta, phin mad ba U Blei u long uba khraw shisha ha ka jingim ka jong phi. Phi tip ne em, lada phi pynkhraw ïa U Blei, phin mad ba U Blei u long uba khraw shisha ha ka jingim ka jong phi. Lada phi nud, phi nang ban ong, A Blei, me long U Blei uba lah ban leh ki kam bah, uba lah ban weng ïa ka jingsniew na ka jingim jong nga, uba lah ban weng ïa ka jingeh na ka jingim jong nga. Phi tip ne em, U Trai un leh kumta ha ka jingim jong phi, un weng ïa ka jingsniew na ka jingim jong phi, un weng ïa ka jingeh na ka jingim jong phi, un pynpra ïa ki bor jingdum ha ka jingim jong phi, un weng ïa ka addiction na ka jingim jong phi. Haba phi nang ban pynkhraw ïa U Blei, phin mad ïa ka jingkhraw ka jong U Blei ha ka jingim jong phi, bad phin ïohi ba U Blei un leh kam bah ha ka jingim ka jong phi. Kynmaw, haba phi wan ha khmat jong U Blei, pynkhraw ïa kaei kaba u u long. Namar u long uba khraw, u long uba dei hok ban ïoh ïa ka burom bad ïa ka jingïaroh. Pynkhraw ïa u. Kata ka dei ka lynti haba ngi wan ha khmat jong U Blei, pynkhraw beit ïa U Trai. Bad phin mad ïa ka jingkhraw ka jong U Blei ha ka jingim jong phi. Phin ïohi ba U Blei un leh ki kam bah kiba khraw ruh ha ka jingim jong phi bad ka ïing ka sem ka jong phi. Bun sien, phi tip ne em, ngi marsien wan, marsien wan ha ka jingduwai ka jong ngi, ngi pan direct ïa ka jingdonkam ka jong ngi. Ngi ïathuh direct ïa ka jingeh ka jong ngi ha khmat jong U Blei marsien duwai. Hynrei ka lynti kaba ngi wan ha khmat jong U Blei nyngkong eh ka long pynkhraw ïa U Blei. Pynkhraw ïa kaei kaba u u long. Peit sha ka jingkhraw ka jong U Blei, ainguh ïa u. Ba u long uba don bor, ba u long uba khraw bor, ba u long uba khlaiñ bor. U long halor baroh, u long u Syiem jong ki syiem. U Blei halor baroh, uba khuid, uba dap jingïeit, uba don bor, uba lah ban pynpra ïa ki kut jong u bymman, uba lah ban weng ïa ka jingeh ha ka jingim jong phi. Lada phi nang ban pynkhraw ïa U Blei kumta, phin mad ïa ka jingkhraw ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. Phin sngewthuh ba une U Blei uba phi shakri pleng, u dei U Blei uba khraw palat, uba don bor palat. Phin ïohi kin jia ki kam bah kiba khraw ruh ha ka jingim ka jong phi. Kata ka dei kaba nyngkong haba ngi wan ha khmat jong U Blei, ïa ngin pynkhraw ïa u ïa kaei kaba u u long. Kaba ar, ainguh ïa U Blei ïa kaei kaba u la leh pat ha ka jingim ka jong phi. Ainguh ïa U Blei ïa kaei kaba u la leh ha ka jingim jong phi. Ainguh ba U Blei u la pynim ïa phi. Ainguh ba U Blei u la kyrkhu ïa phi. Ainguh ïa kaei kaei kaba U Blei u la leh ha ka jingim jong phi, shu jer ïa kata ka jingleh ka jong U Blei bad shu ainguh. Kumba ong David, u ong, ko mynsiem jong nga, to kyrkhu ïa U Trai bad wat klet ïa ka jingleh babha ka jong u baroh. Ainguh ïa U Blei ïa kaei kaba u la leh ha ka jingim ka jong phi. Da kaba sdang da ka jingainguh, ainguh ïa ka bam kaba phi bam man la ka sngi. Phi don ki briew lei ki bym ïoh wat ka bam shisien shisngi ruh, hynrei phi phi ïoh ïa ka jingbam. Kam pher kaei ka jingbam phi ïoh ban bam ruh, ainguh ïa U Blei. Ainguh ïa U Blei ka lyer kaba phi ring mynsiem, ka lyer kaba ngi ring mynsiem ka dei kaba ngi shu ïoh ei, ngim donkam ban thied ïa ka. Ngi ïoh ban ring mynsiem, ngi dang lah ban ring mynsiem ha kane ka sngi. Ainguh ïa U Blei na ka bynta i kurim jong phi. Ainguh ïa U Blei na ka bynta ki khun ka jong phi. Kam pher phi mad jingeh ne phim mad jingeh bad ki ruh, shu ainguh ïa U Blei na ka bynta jong ki. Lada phi sngewthuh ba, lada phi nang ban ainguh ïa U Blei, ngan ong ïa phi kin jia ki kam bah ha i kurim jong phi bad ki khun ki jong phi. Ainguh ïa U Blei. Peit na ka liang kaba bha kaba ki long. Lehse ki sniew palat ha khmat jong phi, lehse ki la pynshitom palat ïa phi. Tang ba don hi i jinglong iba bha kiba ki don. Shu ainguh ïa U Blei, shu ainguh ïa U Blei tang ba ki la don bad phi. Kam pher phi mad jingeh ne phim mad jingeh bad ki ruh, ainguh ïa U Blei. Ainguh ïa U Blei ka kam kaba phi phi ïoh, ka kam kaba phi phi don. Ki don lei lei kiwei ki bym don bad ka kam, Kim don bad ka pisa ruh ha ka kti ka jong ki. Ym don ei ei thylli suda. Hynrei ma phi te phi dang don. Shu ainguh ïa U Blei mynta kata. Ainguh ïa U Blei lehse don na pdeng jong phi phim don ïing, phi sah ïing wai, hynrei wat lada phi sah ïa ka ïing wai ruh ainguh ïa U Blei. Ainguh ïa U Blei kaei kaba phi don, ñiew ïa kito ki jingdon jong phi ha ïing. La phi sngew ïa lade ba phi duk, phim don ei ei, hynrei kaei kaba phi don shu ñiew ïa kata. Ngan ong ïa phi, phi nang ban ainguh ïa U Blei, yn nang kyrkhu arshah ïa ka jingim jong phi. Ngan ai ïa phi da ka nuksa. Haba ki synran ki jong U Jisu Khrist ki la wanrah ha U Jisu ar tylli ki dohkha, san tylli ki kpu, tang khyndiat ki wanrah. Tang ar tylli ki dohkha, san tylli ki kpu la wanrah ha ki kti ki jong U Jisu. Hynrei haba U Jisu Khrist u ainguh ïa U Kpa u jong u na ka bynta kita ki ar tylli ki dohkha, ki san tylli ki kpu, ha ka khyllipmat kaba U Jisu Khrist u ainguh ïa U Kpa, bad ka dei kata ka por ruh kaba la pynroi ïa kita ki ar tylli ki dohkha, san tylli ki kpu, la bsa ïa u 5000 ngut. Tam, ka ong ka Baibl, dang tam ki jingbam, sa 12 tukri dang lum namar ba la tam. Ngan ong ïa phi, phi nang ban ainguh ïa U Blei, kan don ka jingpynroi ka jong U Blei. Na ka daw wat khñium ïa kato ka kam kaba phi trei, ka kam pher lada ka kam jong phi kam seisoh ruh shu ainguh ïa U Blei. Kam pher phi don hapdeng ka jingpang ka jingshitom ruh shu ainguh ïa U Blei. Ym dei ba ainguh mynta ka jingpang em, ainguh ba u don u nongpynkhiah ïa phi ha ka por kaba phi pang mynta. Kam pher phi mad jingeh ha ka ïing ruh, ainguh ïa U Blei. Namar U Blei u lah ban pynkylla na kato ka jingeh sha ka jingkyrkhu. Ainguh ïa U Blei, kaei kaba phi mad ha ka jingim jong phi, shu ainguh ïa U Blei. Phi tip ne em, ka jingainguh ka pynkhreh ïa ki kambah ki jong U Blei. Ka jingainguh ka dei ka jingkhang kaba pli ba U Blei un ïoh ban trei ki kambah ha ka jingim jong phi, ha ka ïing ka sem jong phi. Ka dohnud kaba khñium ka dei ka dohnud kaba pli jingkhang ïa u Soitan ba un wan ban nang trei ka kam jong ka jingpynjot. Hynrei ka jingainguh ka dei ka jingkhang kaba pli ba U Blei u dang trei ki kambah bad un ïai trei, bad un ïai trei ki kambah ha ka jingim jong phi bad ka ïing ka sem jong phi. Ainguh ïa U Blei, ainguh ïa kaei kaba u la leh ha ka jingim jong phi. Ainguh ïa ka jingïada ka jong u, ainguh ïa ka jingsumar ka jong u, ainguh ïa ka jingkyrkhu ka jong u, ainguh ïa ka riam kaba phi don, ka jingdon ka jong phi. Ainguh ïa kiei kiei kiba phi don ha ka jingim jong phi. Shu ainguh beit ïa U Blei. Phin ïohi ba U Blei u nang pynroi, u nang pynroi, u nang pynroi ïa ka jingim jong phi. Lada phi nang ban ainguh ïa U Blei. Ainguh ïa U Blei namar ka jingïeit ka jong u, ba u ïeit palat ïa phi. Shu ainguh ïa ka jingïeit ka jong U Blei, katba phi nang ïaroh ïa ka jingïeit ka jong U Blei, katba phi nang pynkhraw ïa ka jingïeit ka jong U Blei, katba phi nang ainguh na ka bynta ka jingïeit ka jong U Blei ba u ïeit ïa phi. Ngan ong ïa phi, phin mad ïa ka jingkmen ka jong U Trai kaban tuid ïa ka jingim jong phi. Kan tuid ka jingkmen, kan tuid ka bor, kan tuid ka jingpynsleh ka jong U Blei ha ka jingim jong phi. Haba phi pynkhraw ïa ka jingïeit ka jong U Blei, haba phi ainguh ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Nang ban ainguh ïa kaei kaba U Trai u la dep ban leh. Don shibun bah kaei kaba U Trai u la dep leh ha ka jingim jong phi. Kat kito ki snem kiba la dep, ka por kaba phi pang, ka por kaba phi kyrduh, ka por phi don hapdeng ka jingma, ka por kaba phi mad jingeh, katto U Trai u la don ryngkat, dei namar ba u don ryngkat, dei ba u ïarap, ba phi long kumne ba phi long mynta. Bad shakhmat U Trai u la dep pynkhreh shibun kiei kiei kiba bha na ka bynta jong phi. U Blei u la dep pynkhreh ka lawei kaba phyrnai na ka bynta jong phi. U Blei u la dep pynkhreh ka lawei kaba phyrnai na ka bynta ki khun jong phi, na ka bynta ka ïing ka jong phi. Ainguh na ka bynta kiei kiba U Trai u la dep leh, bad ainguh ruh ïa kaei kaba U Trai un leh ha ka jingim ka jong phi nangne shakhmat. Jied ban ainguh ïa U Blei. Nangta kaba lai, duwai ha khmat jong U Blei ba un pynpaw ïa ka mon ka jong u ha ka jingim ka jong phi. Kaei ka mon ka jong U Blei kaba phi phin leh ha kane ka sngi? Ha ka daw phi duwai, ym dei direct ïa ka jingdonkam ka jong phi. Hooid, ka jingduwai ka dei shi bynta kaba ngi ïathuh ïa ka jingdonkam ka jong ngi, ka jingeh ka jong ngi ha U Trai. Ka jingduwai ka dei shi bynta kaba ngi duwai ba U Blei un kyrkhu ïa ngi, ka long kaba dei. Kaba duwai ruh ka jingduwai, aïu Trai me mon ïa nga ban leh ha kane ka sngi? Pynpaw seh Trai ïa ka mon ka jong me ha ka jingim jong nga ha kane ka sngi. Kaei ngan leh ïa ka mon jong me? Namar nga kwah ban leh ïa ka mon ka jong me ha kane ka sngi. Phi tip ne em, lada ngi leh ïa ka mon ka jong U Blei, U Blei u ïoh ban ïatreilang bad ngi ha kane ka sngi. Na ka daw, pan ïa ka mon ka jong U Blei. Lada phi sngewthuh phi mad jingeh bad i kurim jong phi, phi mad jingeh bad ki khun jong phi, mad jingeh ha ka jaka trei ka jong phi, ha ka jaka kaba phi don, pan ïa ka mon ka jong U Blei. Duwai, ong, A Trai, pynpaw seh Trai ïa ka mon ka jong me, kaei ngan dei ban leh ha kaba kum kane ka por. Ha ka daw U Jisu Khrist haba u hikai ïa ka jingduwai u ong, Long ka mon ka jong me, A Trai. Long ka mon ka jong me. Ai ba kane ka sngi phin duwai ïa ka jingduwai, Trai, pynpaw sa Trai, kaei ka mon ka jong me kaba nga dei ban leh ha kane ka sngi. Lada ngi leh ïa ka mon ka jong U Blei, ngan ong ïa phi, U Blei un ïoh ban leh ei ei ha ka jingim jong phi bad ha ka ïing ka sem ka jong phi. Te lightly ngi donkam ban kynmaw haba ngi wan ha khmat jong U Blei. Kaba nyngkong, pynkhraw ïa U Blei, pynkhraw ïa kaei kaba u long. Namar u dei hok ban ïoh ïa ka jingïaroh, ïa ka jingpyndonkam burom lyngba jong ngi. Pynkhraw ba u long uba khraw bor, u long uba don bor, u long U Blei jong ka jingïeit, Blei jong ka jingmap, U Blei jong ka jingisynei. Katba phi nang pynkhraw ïa u, phin mad ba u long uba khraw ha ka jingim ka jong phi. Bad phin i ki kambah kiba khraw ruh un leh ha ka jingim ka jong phi. Kaba ar, haba phi wan ha khmat jong U Blei, ainguh ïa u ïa kaei kaba u la leh ha ka jingim jong phi. Ainguh ïa kaei kaba U Jisu Khrist u la leh halor ka diengphna na jong nga jong phi. Kaei kaba U Jisu Khrist u la leh halor ka diengphna, shu ainguh. Ainguh na ka diengphna, ainguh na ka jingïeit ka jong u, ainguh na ka jingmap, ainguh na U Mynsiem Bakhuid, ainguh na ka snam U Jisu, ainguh na ka ktien ka jong U Blei, ainguh na ka bynta kiei kiei kiba phi la ïoh ha ka jingim jong phi, ainguh na ka kurim jong phi, ainguh na ki khun jong phi, ainguh ïa U Blei na ka bynta ki hynmen ki para ka jong phi, i mei i pa jong phi, ainguh na ka kam kaba phi ïoh, ainguh na ka jingpule kaba phi la ïoh, ainguh na ka bam, ka dih, ka jaiñ, ka nep, ka jingdon jingem jong phi baroh, ka jingkoit jingkhiah, ka jingstad baroh, ka dei kaba u ai U Blei u suda ïa phi baroh. Ainguh ïa U Blei na kita. Phin ïohi ba nangne shakhmat phin roi, phin nang roi, U Blei u nang pynroi ïa phi haba phi nang ban ainguh ïa U Blei. Kaba lai ka long, duwai ba phin tip ïa ka mon ka jong U Blei. Duwai ba phin ïoh ban leh ïa ka mon ka jong U Blei. Duwai ïa ka jingduwai ban ong, Trai, aïu me mon ïa nga ban leh? Kaei ka mon ka jong me ha ka jingim jong nga? Pynpaw ïa kata Trai, ba nga ngan leh ïa ka mon ka jong me. Kynmaw kine ki lai tylli. Ïaroh ïa U Blei, pynkhraw ïa U Blei, ainguh ïa U Blei, bad duwai ïa ka mon ka jong U Blei. Ngan ong ïa phi, haba phi leh ïa kine ki jingleh, phi duwai ïa kine ki jingduwai, ïa ka kyrteng ka jong U Trai yn pynkhraw ïa ka jingim ka jong phi. Haba ïa ka kyrteng ka jong U Trai yn pynkhraw ïa ka jingim jong phi, ki briew kiba ïohi sawdong ïa phi kin ïaroh ïa U Blei, kin pyndon burom ïa U Blei, namar ki ïohi ïa ka jingkhraw ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi lem ïa ka ktien ka jong U Blei. Ïa ngin pynkhraw ïa U Blei, ïa ngin ainguh ïa U Blei, ïa ngin duwai ïa ka mon ka jong U Blei, kaba ngin ïoh ban leh ïa ka mon ka jong U Blei ha kane ka sngi bad ki sngi kiba shakhmat. Ïa ka kyrteng ka jong U Trai yn pynkhraw ha ka jingim jong ngi. Nangne shakhmat ki briew kin ïaroh ïa U Blei haba ki ïohi ïa ka jingim ka jong ngi, ba ka paw ka burom ka jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka por. Ngan duwai na ka bynta jong phi iwei pa iwei. Don hapdeng jong phi kiba pang, buh ïa ka kti ka jong phi ha ka shadem ka jong phi. Ngeit. Katba nga dang duwai, ngeit ba U Trai u pynkhiah ïa phi. Wat nym artatien. Ngan duwai ruh ba U Blei un kyrkhu ïa phi, U Blei un sumar ïa phi ha kane ka sngi. Wat nym duh jingkyrmen kaei kaba phi mad mynta. Phi don ha ka lynti jong ki kambah. Phi don ha ka lynti jong ka jingkambah ka jong U Blei. U Blei u don bad phi, un leh ki kambah. Namar ngi don ïa U Blei jong ki kambah. Ka bym lah bad u briew, ka long kaba lah bad U Blei. Ngan duwai na ka bynta jong phi. Nga wan ha khmat jong me ko Pa lyngba U Jisu Khrist, ban ïa kyrshan jingduwai na ka bynta, A Blei, ki hynmen ki para kiba sngap ïa ka ktien ka jong me ha kane ka por, A Blei. Ki sngap ïa ka ktien ka jong me dei namar ba ki ïeit ïa me, dei namar ba ki sliang ïa me, dei namar ba ki ngeit ïa me, dei namar ba ki kwah ïa me ha ka jingim ka jong ki ko Trai. Ba ki sngewthuh na lade kim lah ban leh ei, ngim don bor na lade, lymda me me ïarap ïa ngi ko Trai. Ngi sngewthuh ba ngi long tang ka tnat ka bym lah ban pynmih soh ei ei na lade, lymda ngi snoh ha me uba long u metbah, uba long u dieng soh waiñ uba shisha. Me ong ko Trai, khlem ma nga phim lah ban leh ei. Nga nga long u dieng soh waiñ uba shisha, phi long tang ki tnat. Kata ka tnat kaba ïaineh ha u dieng soh waiñ, kata ka tnat kan pynmih soh, kan sei soh. Namar khlem ma me ngim lah ban leh ei. Ngi wan ban snoh ha me ha kane ka sngi ko Trai. Ngi wan ban snoh ha me, ngi wan ban kjit jingim na me, uba long u tyllong jong ka jingim. Trai, ngi sngewthuh ba ngi tyrkhong, ngi thylli, ngim don ei ei. Ngi wan ban kjit jingim na me, ngi wan ban kjit ïa ka bor ka jong me. Ngi wan sha me ko Trai, namar ngi sngewthuh, A Blei, Trai, lada ngim don ma me, ngi long kiba tyrkhong bad ngin duh bor bad ngin tlot bor, A Blei, ngin kyllon. Bad ngi kwah ban ïeng ha kane ka sngi, na kata ka daw ngi donkam ïa me ha kane ka sngi ko Trai. Khlem ma me ko Trai ngim don bor ha kane ka sngi. Khlem ma me ngim lah ban ïaid shakhmat. khlem ma me ngim lah ko Trai ban ïaleh ïa u nongshun, ngim lah ban kiar na ka jingpynshoi, hynrei ryngkat bad me ngi lah ban leh ïa kiei kiei baroh, A Blei. Namar me don ma me, ngi don ïa u nongpynshait bor. Lada ngi don ma me, ngi don ïa u nongpyllait. Lada ngi don ïa me, ngi don ïa u nongpynkhiah. Lada ngi don ïa me, ngi don ïa u nongkyrkhu, ko Trai. Ngi wan sha me uba long u tyllong jong ka jingim, u tyllong jong ka jingkyrkhu. Namar Trai Jisu A Blei, me me long ma me u tyllong jong ka jingim ka jong ngi, ko Trai. Nga duwai na ka bynta iwei pa iwei kiba sngap ïa ka ktien ka jong me. Kyrkhu ïa ki kane ka sngi, ko Trai. Ïalam ïa ki kane ka sngi, ko Trai. Pynsleh ïa ki kane ka sngi. Pynthymmai bor ïa ki kane ka sngi. Kyrshan ïa ki kane ka sngi. Kyntiew ïa ki kane ka sngi, ko Trai. Pynkhlaiñ mynsiem ïa ki kane ka sngi. Pynroi jingngeit ïa ki kane ka sngi, ko Trai. Ai ba ki kambah ki jong me kin jia ka jingim jong ki, ba ïada sumar ïa ki na kaba sniew ha kane ka sngi, ko Trai Jisu A Blei. Nga duwai ruh kiba pang kiba shitom, ko Trai, kano kano ka jingpang jingshitom kaba na ka met ka jong ki, da ka kyrteng U Jisu nga beh ïa ka jingpang jingkhrew, kan hap ban mih ban kynriah da ka kyrteng U Jisu Khrist na ka met ka jong ki. Nga pynbna ba da ka jingjngem snam U Jisu, to long phi ba la pynkhiah ha kane ka khyllipmat. Pdiang ïa ka jingpynkhiah da ka jingjngem snam U Jisu. Long khiah ha kane ka met ka jong phi ha kane ka khyllipmat da ka jingjngem snam U Jisu. Trai, kren ïa ka jingpynkhiah, kan tap ïa ka met ka jong ki naduh khlieh haduh kjat. Kata ka jingpang cancer kan lah hap ban leit noh ban kynriah noh na ka met ka jong ki. Kata ka jingpang BP shini kan long normal noh. Kita ki maw kin um noh, kita ki cyst kin kynriah noh, kita ki tumor kin jah noh, kin um noh na ka met ka jong ki. Kata ka jingpang sniew kaba snoh ha ka met, ha ki thied ki jaw ki shyieng, A Blei, ki dkhot met ka jong ki kin long ba la weng noh, A Blei. Kata ka jingsuh jingthar, kata ka jingtyrsain, kata ka jingbiang khlieh, kata ka jingktah ka met long ba la weng noh da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Ba Trai Jisu A Blei, da ka kyrteng ka jong U Jisu, kren ïa ka jingkhiah, long khiah ki dkhot met ka jong phi da ka kyrteng U Jisu. Trai, men kyrkhu ruh ka ïing ka sem ka jong ki kane ka sngi. Tei ïa ka ïing ka jong ki, ko Trai. Pynbeit ïa ka dohnud jong i kurim jong ki. Pynbeit ïa ka dohnud jong ki khun ka jong ki. Pynphai ïa ki sha me. Ai ba kin wan phai noh sha me. Kin wan noh sha me. Me men ïoh kynti noh ïa ka jingim jong ki. Me men thaw thymmai noh ïa ki. Kino kino ki addiction, ki jingmlien kiba sniew, kiba teh, kiba khum, long ba la bthat noh da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ha kane ka khyllipmat. Long ba la thaw thymmai noh ïa ki. Kan wan ka jingpyllait kumne kumne da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Da ka kyrteng U Jisu nga hukum ïa ka kambah kan wan kumne kumne, kan jia ka kambah ha ka jingim jong ki bad ka ïing ka sem ka jong ki, ko Trai. Ktah ïa i kurim jong ki, ko Trai, ba kin kylla mut, kin ïeit ïa la jong i kurim, ko Trai Jisu A Blei. Kin sumar ïa la ka jong ka ïing. Ktah ïa ki khun, ktah ïa ki pyrsa kurim, ktah ïa ki ksiew, ktah ïa ki hynmen ki para ki, ktah ïa ki kmie ki kpa ki jong ki, ktah ïa ki bahaïing ki jong ki, ba kin phai noh sha me, ko Trai. Kyrkhu ruh kumjuh ïa ka trei ka ktah ka jong ki kane, kaei kaei kaba ki trei, nga kren ïa ka jingseisoh, ïa ka jingïohnong, ïa ka jingmanbha kan long ha ka kam ka jam ka jong ki. Nga bless ïa ka kam jong ki. To ka jingkyrkhu ka jong U Jisu kan tuid ha ka kam ka jam jong ki. Kyrkhu ka jingpule jong ki khun ki kti. Kyrkhu kiba dang don hapdeng ka jingpule, ko Trai. Ai jingstad, ai jingshemphang, ai jingaiei ha ka jingpule ka jong ki. Pynroi ka jingstad ïa ki, ko Trai. Kyntiew ka jingpule ka jong ki. Kyrkhu, ko Trai Jisu A Blei, ka ïing ka sem, kyrkhu ka jingim jong iwei pa iwei, kyrkhu ka kam ka jong ki, ka jingïadei ka jong ki. Kyrkhu ïa ki khun samla kane ka sngi, kyrkhu ïa ki rangbah, kyrkhu ïa ki longkmie, kyrkhu ïa ki riewtymmen kane ka sngi, ai ka jingkoit jingkhiah ïa ki riewtymmen. Kyrkhu ïa ki khynnah rit, kyrkhu ïa ki khyllung, kyrkhu ïa kiba dang pun ruh ha ka kpoh jong ka kmie, ko Trai. Baroh lang kiba sngap ïa ka ktien ka jong me kane ka por, nga aiti noh ïa ki kti ki jong me. Nga duwai ba men phah ïa ki angel kin sumar ïa ki, kin shakri ïa ki. Nga duwai ba U Mynsiem Bakhuid un ïalam ïa ki. Men ai ïa ki ka jingstad, ka jingshemphang. Men ai ïa ki ka jingaiei kane ka sngi ba kin lah ban kiar da kaba sniew. Ka jingaiei kaban ïarap ïa ki ba kin nang roi, kin nang roi, kin nang stad, kin nang stad, kin nang manbha, kin nang khlaiñ ïa kaba kynja mynsiem. Ai ïa ki ka jingaiei shibun kane ka sngi, ko Trai. Tap ïa iwei pa iwei da ka snam jong me. Nga aiti noh ïa ki kti Blei ka jong me ha ka kyrteng U Jisu Khrist uba Nasareth nga duwai. Amen. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi kane ka sngi. Ïa kane ka sngi ngin jied ban pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Ïa kane ka sngi ngin leh ïa ka mon ka jong U Blei. Ïa kane ka sngi ngin jied ban ïa map. Ïa ngin map, map ïa ki kurim ka jong phi, map ïa ki hynmen ki para, map ïa ki para ba ïatreilang ka jong phi. Pyni beit ïa ka dur khmat kaba itynnad ïa ki. Pyni beit ïa ka jinglong kaba bha ïa ki. Siew kylliang da kaba bha. Kumba U Jisu u map ïa ngi, ngin map ïa ki. Kumba U Jisu u pdiang ïa ngi, ngin pdiang ïa ki. Kumba U Jisu Khrist u isynei ïa ngi, ngin isynei ïa ki. Kumba U Jisu u leh bha ïa ngi, ngin leh bha ïa ki. Ïa ngin pyni ka jinglong ka jong U Jisu Khrist ïa kiwei pat. Ïa ngin kiar na kaba sniew, ïa ngin ym pynsyriem pyrthei, ïa ngin pynsyriem ïa U Jisu Khrist ha kane ka sngi. Ngi im ha pyrthei, ngin ym ïakhleh pyrthei, ngi im ha ka pyrthei, Ngin im kum kiba riewblei ha ka pyrthei. Ai ba kane ka sngi ngin im kum ha khmat jong U Trai kane ka sngi. Ïa ngin pynsngewbha ïa U Blei, ïa ngin leh bha ïa ki para briew kane ka sngi. Ïa ngin trei smat ïa ki kam ki jam, ïa ngin bteng ïa ki kam ki jong phi. Ha kane ka sngi jied ban kmen ha U Trai namar ba u ïeit ïa phi, u kyrkhu ïa phi, u don ha ka liang ka jong phi, un ïaleh ka thma ka jong phi, ma phi, nano ïa phi, phi don ha ka lynti jong ka jingkyrkhu, ka lynti jong ki kambah, ki jingeh, ki jingjynjar jong phi kin sa um noh, kin sa kynriah noh, bad ba U Blei un sa weng ïa kita ha ka por jong u. Bad ki jingkyrkhu ka jong U Blei kin ïai tuid, bad kin ïai tuid bad jingim jong phi. Ka ïing ka jong phi ka don ha ka lynti jong ka jingpynmanbha ka jong U Blei. Na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.